JINGPULE na ISAIA nong itu lupa. Kalau nong basan pu prang kadakon kendai hadu khat sao. Kumta hakon utrayun sa jubam. Haperta wat un sathi ngadon hang ni lada phim le bom hok shu phim keno sniu phim tla sang shu lada phi ai pahu kabam kadi yau batngan pat phi pen aram yau ba shem lanon hang ta phin sa phalang kum ka jing shai ha ka jing dum ma ka jing yo nhiet jong phi kan sakla kum ka por steng sngi trai ne lam me phi barbor pat un kan hun ye ki jing ang not jong phi ta ki e ki babha un pen khlai ni ki ing jong phi phin salong kum ka per pal ai kum poliu ku bom judu phin satei biang ni ki yeng jot ki ba nadu men barim phin satei halor ki nong rem ki balabu pateng en khat ye phi unong maramot kan ro unong pan bha ying jon lada pikyar banom pen khen ye kasaban banom trei kta ha ka sngi bakho jonga da phinyeu baksabat kalong ka jikmen mat ka sngi bakho jong utrai kalong ka badan burom lada phi burom yaka daga bakyar ban om lej jing lej ban om trei jing trei ni ban om yalor ni kai hang ta pin sayo ka jing suk hau trai ban ngan kan tiu burom mi phi ha ka khli du jong kari ngan psai phi da ka nong pateng ujakom ku pa jong phi na ba utrai hi ularai kumta Dien jong utrai ka JINGPULE naga gospel jong LUKAS lenong kebasan kan khot arpenyo hadu lai puar hadien kani ujisu lami shabar boli iyo wei nong krong kanjana bakarteng lebi boshong haga yeng ap krong ujisu la ong hu tubot yanga lebi ula yeng jot ula ino kat ba udon bot la bot ya ulebi ula pelong ka jingkhoi bakrau yeng ju na ka bantau jisu adon shibon kinokong krong kajana kiwei pat ki breu ki baishong bam rangkat bat ki te ki parisi ki stat an jung ki kila knyum ha ki sinran jisu malebi ya bam ya di bat kinong krong kajana bat kinong pam kila kali jisu la jubab ki bakoj bakhya kimdan kam yu nong pankhya henry tang ki bapang ken ngam shem lawan ban khot ki bahok bakin kala ka bamut henry ki bapom ka gospel jong trai